bat manga ngilong u Kristan lani ke Kristan ki bakom no ngela pensyong nong rem negatin ke joblay ke shiti ke baar ke jong apostol Paul sheu Timothy ke lenong ke basau ke dekot ke basan negatin ke joblay ka om kumni ngan puli yaka henrei mami tu syarai haki ai ki ai baro tu sya shitom tu le yaka kam unong yutu kana tu pendap yaka takakam jongme Apostol Paul haba utho yagani ke shiti shau para u jong u shau shakri u bamintoi padu shakri u bekodor jong blai u bala kala ke bamut agapor ke Apostol Paul ulai ban yalam kat shaba ulai ban yalam long dek tin ke joblai kam tam haga kitab ki kam ki apostol ke thu yana bat yapi baki balang kinang ki yeng bat ki roi bat bun ki banget ki wan ban kala ke bamut bat ban pediang yu jisu komonong pendem bat unong sius pa u jonggi balong ba haga ke snong ga bala khot ka listra balong ba de uni u we u brio u baki kerteng jong u kalong u Timothy uni ulawan yalade bat ye kendo yu Paul bat de hangni ke tin ke joblai ke thu yangi shapang chongu bau Paul uyo I bau dei ubrio ubamintoi bat dei na du kata ke khlipman ya kaba uni ushakri ubekodor ula letlang ban senran yu Apostol Paul haga jingle yalap ke chongu kat shaba ulen ke tin ke joblai ke thu yangi bau Paul ukin mau biang ke tin ke joblai ke shiti ke baar ke jong Apostol Paul ke thu aki benta ke bashakman bau Paul ukin mau biang wong akin mau yami yekitu ki por ki banga jiodon bat me habangi lek pan yalap lang ke tin ke joblai ke thu yangi bah kata ke jingle yalap ke jong Apostol Paul lem badu Timothy ulai lamru yo Titus bat yo Titus labu akata ke snong ke bagi khot ke kraite balong habakila le shishiliang barabau Paul ulat mu ye kaban le Macedonia ke shiti ke Paul ke Philippi ke thu yangi balong baulayos ngau ye ke kubor baga balang hapo Ephesus kalong kadana padeng jingi jinge baga donkam ye ke brio badai ken yo ni ushakri ubamintoi ujongu baula le banbu hagada gishnong baun shong baun sa baun pen ye ke ne balang baru Paul ulalet ban yalap keleng badai hagani ke jingle yalap ke jongu kabaw Apostol Paul ula syakem pagaktiin ke joblay ke thu yangi kadai ke jing syakem kabar hagalenong ke basau ke dekhot ke bakhatlai bat ke dekhot ke bakhatsaw ki hinmen bagi para ke jonga Apostol Paul minta usngau thu pamenta kalakut kalenti yu ulat mu ban lek ban ye kendo ban ye sembiang yuni upara ujongu ke kam ke jau kanran Henry minta ulas ngau thu bagajing yalapat ke jing lek ke jongu hagane ke berthai kalapoi shike bakun badai namar kata kadau ulat ho ye gane ke shiti shauli upara ujongu bat kalenong ka basau nadu kalenong ka balai ka benta ka baar jong ka kalenong ki dei ki kintin bat ong hakatin nong we ka dei ka last testament ka jong Apostol Paul ka dei ka ta ki ei ki kintin ki bakhat do hashwa ba un letno na gani ka berthai wong yeme ko Timothy ka jinglek ka jonga kala don hakabakut Henry me medang bun ka jing trai ka jong me kadang bun ka jing trai ka kam ka jong me ka bau blai ulat tendrong halor jong me bat ki dei ki ni ken ki bamanga ngaken tu yeme ki hinmen ba ki para ke jonga ka dei kan ni ken ka dekhot ka basan ka bau Apostol Paul ukren yu Timothy Pangi em haga juk kabangi yo I kam itikna ka berthai yo I ke jing kelumar kabaki ong haga tin nong wei kata kan new normal kabangi em hagi ni gisngi banyak kublai ksi lani ban rung shiki yeng jungi para bangai kalong shem shitom hado kata-kata bagaman siem kamsuk ki parlong ngam tip kai kawan sha yang abat yepi tingga choblai kong baki jing ke jing jenjar kin nang bun baki jingkala jong ka berthai kin nangwan shwa ka jingwan ka jong trai ban shau yang abat yepi lese ke jing im ka jong ikan nang charong asla jong ni ka berthai ngaru komu syakri ubarin
ngadon ye gini kintin ki bau belai ulabu aga donut ye kintin ki jong apostol Paul ki bau keren ye gini santali ki ai lingkot kat bala aga ni chanmet jong gini sngi kom ka jing sneng ka jing krau ka jing kintu yang abat ye pi kom bangalong pilong ban manga ngalong u kristan la ni ki kristan ki ba kumno ban haga ba kun ngin sa jubab ngilong ki ba kumno haga jing im ga jongi ka baning kong tin ka chong play kong ha ka khot ka basan henry mami kani ka kintin ka kit ye kani ka chingmut ka ba apostol Paul wong yoni u Timothy wong pen saudong chongi ko Timothy pen ka perthai ka long kumno hapo Ephesus nadu ka khot ka ba ar ter layat hu ye ka chinglong chong kani ka balang bat ka chinglong chong ka gishnong kabaki briu ki ye ki ai chong kani ka perthai baka pom bat ka jing sniu kalayo banrum hadu ki tingkong ying jong kai ying ka ba kentang ka choblei baka pom ke kala ka hom baka hop ke kala ka pom baki briu ki abe tang ye ki ai ki ba jong gene ka berthai ba ban berkat ya lagi jong ka ben sim kim tre satya wa apostol Paul wong yo Timothy me em haga ba kum kata u kristan me em me kit ye ka lingkor bat ye ka kerteng ka jong kris haga ba kum kata ka snong bat haga ba kum kata ka por ka wei ki la ban le henry mami mem dei ban le kum ta ki wei ki la ban tu ki wei ki la ban klim ki wei ki la ban le ye ki kam ki ba shirkai persha ye ka mon ka choblai henry mami wa nom le ye ka ta u ang wa apostol Paul yo Timothy habaki brio ki pet shame ki nom bautei u per baudei u kon jong blai pilong u kristan obakumno manga ngalong u kristan obakumno ye magachuk henmen baki para gi jonga ke bangiu I kata ka lifestyle ne ka rukom im ga jong brio kalong ka bedei dorban kiai jong ga ne ga bertai bangayo I ki khun jong ka balang hagi ne gisngi ngira persang banya penirengkat lani ban pen ya dei bangi ong bangi ko ban long western ngi ko ban long kum ki ki brio ki ba syapo ka resepni bangi yo hi kini haki ai la kalong karyam ka ba yo I la kalong haka ya kayeng ngem di thosho uno udai u kristan uno udai u bam ngai balai bangi ko ban ong hagi ni chan met ya pi deu kasi phim deu pareng dei na marga daga dau wat le pareng gen men bagi para ki jonga bat ya ka khor ka buram kum u kristan ki wei ki mat le ai ba ki wei ki mat le ki mat tu ki mat tim ki mat le e ki kam ki bashir kai apostol Paul wang ko Timothy ma me wat le padu play bu e ni ka do not ka jonga ye ki ni ki kentien bat ong ma phi kom ki kristan la de ki wei ki le ye ki ni ki ai ki bashir kai wat bishni ye ki ai ka ba phi ban le ban im kum kristan ban ya kum kristan le ya kata kabar wa apostol Paul wong yiru ye kini kintin yu Timothy hagatu gaju kadakhan omdei bawang tanrei mami uang ruto syarai haki ki baro kani kintin kawan na kintin Greek kabaki ong katakan nefe kan nefo bakakit ru ye kini jingmut kibaw apostol Paul u kerpat yu Timothy u ta u brio u bamentoy wong me melong u ta nong yalam melong utau nong syarai jangka balang hapo Ephesus melong utau brio uba mentoy uba ki brio ki pet shame wang ye gane gentin to syarai long chai yaisha don kabor halor lade bat wat le klukle bat wat riker ke ye ki ai paro la kalong haka kam yeng ka kam sem la kalong kita ki personal issue ka bay dei ba ka jing im shimet jongi lani ye ki kam snong kam thau lani ye ki nu ki kam wong wa apostol Paul yo Timothy ko Timothy wat nom riker ke to sharai ba da sumar ba da pet da kmi ba
kumno ba meyan haga jingim ga jongmi kabaman lagasngi ngam don shu kum uda unong hikai jongmi ngam don shu ban sneng ban krau yami lada me bakla ngam don shu asla jongni ga bertai ban nganu mem slem shu ngas ngautu yaga jingim ga jonga kabanga ngaladon menta haga ying bindi wang im ga jingim kabasharai ngakan mau ye ki kentien ru ki jong Petrus saba utho ye ke shiti ke jong u haga lenong ka basan ka de khot ka bapra haga shiti ka beningkong ka jong apostol Petrus utho ye ke kentien bad wong kumni haga lenong ka basan ka de khot ka bakndai nadu ka bapra to penle adakar to penye sharai naba uta unong yale jong pi uba usoitan kum using bekerhu uya teleng udawat knan ya unuru ba un yo ngoi teli ya uta pin yale persyal kibas kem aga jingen ken men bagi para ke chonga u apostol Petrus ru uong ge ge kentien to sharai se ken men bagi para ke chonga ukren de ka ei ka ba u la ya jingba tiken mau haki gospel kum no ba Petrus aba u Jesu la ong yu ba me men salen yanga u juni Petrus wong na ko trai la de ga ban yap ru ngan yap na ga ban da jombe hedring itip ka ei ke jing to khana ka bakut ba u Petrus hadin laisin usiar urio ulalen iyo trai bagi umat ketang naga donut ke jong ujau ba usngautu ba shimla sharai haga jingim ke jong komunong bot yu Jesu kawai ni ke jing haga ni sngi ki ba manga bat mapi ngi kalong ke jinglong ke jong ukan ke bangi ngi yoi haga kitab jong ke Genesis kalenong ka balai ter ka banganum yo lat ye ke ban puli pilaban puli ke yeng ke sem ke jong pi ukan haba ulalet ban a ye ke tu ke jing ai ngo thang akmat jong ublai wang ngam pediang satya ngap pediang ye ke ai ke ba u abel u ai ukan us ngau thu ba ke ai ke ba ule ma u kalong ke ba bakla henry ke ai ke senjam la ni karai ke ba ushim kalong ba u ong ba ke ai ke ba ngale manga kalong ke ba dai tre ban thla ke ba mut ba ka di ka ta ken ke jing ka jing ka problem na ke issue ka ba khrau ha ke ni sngi ka ba giong ha ka tin nong wei mind is right kay kabaong mga kalong kabaday sumarba uang apostol Paul yu Timothy melong unong yalam melong usakri uba mentoy jong ublay wat ay bagani ka jing snow sarong wat ay bagani ka donun kan yoshom haga jingim ka jomi kabalay uang yagini kikentien ru tole to sha shitom henry mami to sharai haki ei baro to sha shitam henry haki ke janmit u apostol Paul wong yu Timothy wong ko Timothy banlong kristan ba shisha kam dei ka basok yame bade kan hirungas ngotho kinmen bagi para ke jonga nado bange kala kabamot nado banga IT yala ke jonga jingim ke jonga hautrai ngas ngotho biang ye gani bakai ka banga ngakran kai ka banga ngaya ngamlasho banlong kumutu brio oba minor lani oba minin bangakan mau bangi yoi ye ke jinglong jonga partai bakari India ke jongi hagini gisngi ka bangi yoi bakita ki an ke ba omsha ban penkala bamut ye kibriu kilami na gawai ke jela lani ke state che gawai pan kilanang pas haki government ke jongki bagi parliament ke jongki kilanang pas ye ga bill ke jongki bagakan mau yu wayu parlong o bangi pule lang haka MTH ke jonga bauni u parlong o berengkat kelas bat nga uyat ho ye ga jingja bah nyausnem lai banai khat sansngi o lasa aga yeng bindi hangti hapo anong ba lani ga jilla orisa kabangila yosno hagi ga snem kibla letno ye ga jing sharpen ya ben gi kristan ulo ong ye gi kentin nga shepting bangan yo bangan don kuriam lani bangan yo igi kon namar ngating yo banga habban len yu Jesu lada nga yo igi gi nongshon gi jongi hakmat chonga bakin penyap ken shimno ye ga jingim chongki bahayeng ki basam baruang ukpa uchonga ru uwe nakilang knya hagakti chongkini kinong yale persha banlong kristan ubashisha ban yalap yu Jesu
Kamdai ke besok ke henman bagi para ke jonga. Apostol Paul ong kadai ke kabuk siar yang it is a privilege yang ya kabangan ya lapak bangan syak citom naga bentau Kris babangan ba ya ke dingna ke jonga bangan ba ya ke dingna ke jong Yesu ubau berai usyak yang bangan ba naga benta ke puram ke jong. Ke henman bagi para ke jonga. Pagdai namar kata kedahong ngasong ke cubab kalong ke jongpi pilong Kristan ubakumno kabasau apostol Paul ru ong yu Timothy tole ya kakam unong yato kana kakentin nong yato kana kamut uta unong yalam lani unong pla ya kakerteng ke jauh trai kihenmen bagi para ke janga unong yalam omla ban ong bau dai tang uta ubri ubak keren hendrai ubak lemle haba pilong unong keren lani unong pla ya kakin ke jauh blai pidai ban le ru ya kata kaba pi yalam Pagani hikadi kawai nagi tough challenges agi jingim gajonga kabaman gamit man ga step nga jidwai nga temegi kosi banong ko try kai kabanga keren bagai kabanga ngelam kan longging go babai kabanga aru ngale iya kata kenang bagi kun ge jongme kenang baga perthai ngan yo i bangalong uching ubi uchongme ki parlok ki jonga Udang kawai ka jing yatu kana ha kawai ka jing puli ka bangayo ya kan puli kawai ka kon ka bangang atip bona pring chong pi pila yo snow udan wai ubri ubam dan ka met ka da biang ba udan ka kti ka jan ka ba dala manyan Long bau dan kecing duna hage de khot met ke jong ulat rang kata ya ka ban le ban tre ya ka kam ke jong khanran ban long missionary hage wei ke chaka balong ke kecing itu kana kong baka balang kala yo i ke shiti ke jong bakalong bakala le ban ya selok hayeng kala ya keren yo bakalong ba pidon kumta ya ka met ka bam da khot da khia bat ka met ka ba don hage jing duna kong pila si ya ka ban le pila si ya ka ban le wangan lej ben banan sa agrega jaka kaba ngat frang ye ka banlen kilaya kita ge snem arbo san snem ki jeng sing samla jong ka daga palang hadin ka daga snem kilalej ban yalap agrega snong man belong ye ka youth week ke chongki balong ka daga jing itu kana ke itu bakila yalap baro shita yo badaga sni sunday ka bakatdo ka je sing ka bakatdo kila khot ye ka snong ka thau bakila kili ye ki pisno kumno shapanguni uchisu Bau tau orang basnong ulong Pila yalap yu ni uchi subaro shita yo Ngila yo iken yo bri ubakum uni Ula sa hapneng jongi arbo san snem menshwa Bat ngi baro kasnong Ngin nget bangin pla Hagini ke chan met bangin pedihang yu chisu Kasnong baro kawai Ubri ubaduna ke dekot men Ula ban yalam Ya kasnong baro kawai Hakajat jangkat ding pernah ke jauh terai. Mangabat mapi bon na pering jongi ni biang. Ni don kisap bat kitalen bat jingkerku ki bakarhai ki baublai ule kerku yang ngabat yohi. Kanungun ni alam syaka kejat ke jauh terai. Apostol Paul wong yu Timothy long me unong yato kana ubashisha. Haba ong kapop mut kapop haba ong kahok mut kahok. Hoot mut hoot em mut em. Ai bagi gospel kan long kabai deitur bat ka jingim ka jongme om bamen pen kedor ya ke gospel bamen bu ha ka jingim jongme andai bu ya ke jingim jongme pen ya deitur ya ke jingim jongme bat ka gospel ka jong kris ka bakat do apostol Paul wong ye gini kentien yo Timothy to pendam ya kata kakam jongme ka ai ka responsibility ka jingkit kli Kabau belai ulah syanya hame ko Timothy tradep ye kata upol wong hage dekot kabah nyo ye gani gejuk ke lenong wong yo Timothy ngati ngalayale ye kata ke jingle ke baba ngala pendep ye la ke jingye pet ngalari ye ke jingye bat minta ngan yo hanga ye kata ka pansniat ko hok la ya labu ye nga ye kata ka pansniat ko hok kaba utrai unong bishar un ayana Apostol Paul wong yu Timothy ka kamram ka jonga ngalada hadai mami kumno ku Timothy hakabakut jung ka jingim ka jong me melamu ya ka ban pendap ya ka kamram ka ba kures ulabu hami
yang abad ya piru ki men bagi para ki chonga ngakan mau ya kitab kabarim ka baublai ushon bat o isi igi kon Israel dai namar kata ka bagi shu pendap rukom ka ritual ka bagi shu pendap rukom bat ka formalism ya ki ai hatu ngi shu pendap rukom mo kom ki reu dukhat jong ka balang bat kum ki bangai ka yap ka im jong ka balang ade ki kiti ki jombe wa kadokti bai digi pastor wat ong bagi dai kita memesan wat ong girang bak balang o ginong yalam kayap kaim jeng kabalang kadai api kita ki dekhot jeng kabalang ke jauh kres ken men bagi para ke jonga piken mau shispa in yo bukandai snem men shwa u Thomas Jones lambat lai jong ikurim ke lawan ban trade up ya ke kam ke jongki ki IT met pat men siap hadu kabakot bakinda i jendu ya kani syatai padong ngela pendap ya ke jengelap ke jongi agini kisno kasa hanga badapi ngakan mau ngaten ya goi ke conference kabala keren uni ubri utau Dr. Michael Williams ude we ni senior editor jongka Times Now wong ya gini kikentin ude Kristan wong ya gini kikentin wats ngoye ngan bo agaktin pareng I will be the best Christian that India has. Ngan long u Kristan uba pura, bat uba pakatam, baga balang, uba ke India kadon. Ngan long u Kristan, bat ngan long ke Kristan, uba pakatam, uba patam, uba ke India kadon. Kehenmen bagi para kijona, ngakot yepi, bapin jubab ye ketu kejingkeli kabangal keli nakamat. Pilong u Kristan u bakomno lada pidon ye gini gijilong ege bawa apostol Paul ulale pilong u tau syakri u bamentoy hendrai u play kwa ban penbahaya kata ban seino ye kata bat ban pelong ye pi u jing tau u batamai pilong u Kristan u bakomno u play un yarap badu play ungker iki kentien ke bala keren hapring ke jingtlat u play